ki khubor ka bate CTV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Ka jing kelarong bat ka jing jabo ka wa kensi kala penlong ya ginong yalam snong jongga kensi pelun ban penpau ya ka jing sngau khia khamtam haba kila yo ya ki jing ujor na ki pait ba kila yathu ba ka snong kensi bangla rengkat ka tanat ri dok kha ka sarkar ki juthe dok kha ha kani ka wa ban penne pensa ya ki do dok wa bat ki pait ba ki penon kam ya kani ka wa ban sa jan ban sa tiar bat wat ban sum rei ka jing jabo kani ka wa kala penduk nong ya ki pait ba kini ginong yalam snong habaya keren bat kilat patai khubor haga artarik unai wing arjar arpulai kila yathu bahadian bagi sordar ka kensi pelun kuntup ya ki banabar ka kensi kila pha ya ka jingtho show DC ka Eastern West Khasi Hills District haga bayadai bat ka jing penjabo ya ka wa kensi UDC ula penjari ya ka section 144 CRPC ban mana ya ka jingti siap bat sai siap kabawan ra ya ka jing penjabo ya ka wa kensi Henry kila ong bagani baro kalalong le no ai. Kila penpauru baswa bagi pait ba bat ginong yalam snong kin mi sya surok ban persya ki bor district ki dei ban simkia mardor ya kani kakam bat lada omla ban le ai. Ginong yalam snong kim ban se ban lek ujor sendon syadu ki bor ki bahalor. Akaba plai i bat sakhi ya kani kawa ya ka jing jabo jo kani kawa na manong ka jing jumut kadaw kolong kadai na kadaw baki pait ba nong snong ki ba snong ki ba kham saneng kamut ki ti yo siap na lor jog ki lum na ta ki sat yo siap kanang bakin yo ban supply la ni ban di yo siap ya hakini ki benai liur na kaliang jongi kum ki snong ki ba po jong kan si pelun bat sabar jong kan si pelun ro idan hadu kumba pra ba kandai ngut ki soda hakabang nilai kenduk lang bat nilai sanya ko wei kakot bat nila submit siya deputy commissioner bat nila ay ko piru siya usi jo kamairang police station te hadin bangila ay kanika jing ujor nakaliang jong deputy commissioner ula ay ya ka wei ka jing maham da ka pentrikam ya ka sispa saupsau CRPC te hadin ba nakaliang jong deputy commissioner la pentrikam ya kanika section 144 la airu limbaki press media te ni i bakani ka khubor ka susa tangkum tu tenrei nakaliang jong kibor jong ka an nakaliang jong kibor jong ka administration jong ka district hadin bakla penmi ya tu ka section 144 kala susa kut kum tu klam dale IUM klam da budin hakibide bakani ka jing penjabo ya kanika wakansi te kumba PE menta yang kani kejakaru kani kejaka sajan ka baki pait ba ke jupan kam ban sajan khamtam ya kapor ka ba kimdan ka ka bapiang te hasil ter jong kani ka wa kan siru ka bamut ni i baki dan kejaka sajan ka baki beri ke penan kam ban ndai tang baki sajan ki sum ki sat tiar ki kit iki mar ki mata ki jong ki ban sat kani ka wa te henrei nadu kitu ki banai liur te hadu kini kisengi ke bametangi i bakani ka wa kansi ka jingkhoi ke jongka ka long bet tang hakapor bakitu kinong sa siap ki kim penon kam lani kim sat yo siap kala banlong lari ki sat men mit te ka jingjungut ka jingjabo jong ni ka wa kansi ka long bet barok sisengi te kane ar sengi lai sengi te hadin ka tapar lada kim sat kamut kani ka wa ka khoi bia te kani ka jingjabo jong ni ka wa kansi kala kata sya ndai tang ha ka ba kala penduk nong ye ki nok snong ki jongi ndai ka ba khamma lele kalong ba ngila penjot sendon ye kani kawan ha ka ba kido hang ni ha ka ba nging la yele kat bala ban sumar bat bu de kijing maham bat bu de ki kendon ru ye ki beri bele semon hang ni ngila the iki do ha kani kawan kat siru da ki popo hajar teli ha ka jingi trilang bat ka fisheries department jong ka West Khasi Hills district tenrei kita barok ngi iba kila long le no namar sisin bakido ki badan po jeng ni kawa haba kim yo syu ya ka ka bakhut ka bamut wat kido ru kim long syu ki bakhut ni i bak ngilap bakido ki ba ngiyo na kani kawa kan si mata ki kelap rum ru tadaw kolong ba kilahap ban sui im ringkat bakani ka jabo
hakamet ke jongki ru kadan setang ke jabok sudah ki kendo bat kumta terter tedeh lo kata kanong rim bakini kidok ke badan hang niru lesi kin sayap no ako yasngi di namar kata kadau ka ke bangi ngi kwa ban ong kalong ba lesi ban complain ru nasngu bakam don nong rim kila don ki saudar snong ki bala ajing mut yang aku mu presiden jong ken sipulun iba korbar lang sibli beri sekretari jong ken sipulun kila ajing mut ba da kumno ngin ai no ya kani ka complain sadu kibor ki bahalor bat kata kalong kalak banlong siya ka tuka control booth jong ka pollution mo katu ko way lani ngin ai sadu NGT ru den rehadin mangilai perkat bahapat nilai perkat sani pan jong ba ladang ngile kumta kamut kanum keta tangi kiniki beri ki basat siap yaki haki jaka ke joki rekan keta ru wat dikitu ki ba im nong lani ki baju belah kan ka wak si da ka baki tong lani ki khat siap kan keta ru yaki kan keta ru kinong kit mau kinong ti mau bat kiwe pat ki jing tre tedeh lor kata kanong rim ni le singi sukhia ki bidi kan ni ngimtip kitu ki ba kamai da ka baki sat siap ese habaki yo pisang atrai kimdon ke jing sngo iru la ki penjot ya kan kawa la ki penjungut ya ka kim sngo i rena kaliang jongi pat kum kinong ilam snong habaki ngi iba ki patba kila dan hapdeng jong ka jing du nong ka bakra ki komplain yangi tingi ngimban se kan habangi kwa ban penek pensa ki dum ki wa ki ding ki si ka bomut habangi iba kan ki jing jot kawan kumde ngingin numpat sengap tangi kitu ki bayo kamai ling ba ka jing sa siap da ka ba ki penjungut ikan kawa nring hap sengap lang ya baro ki patba ki bayo ka jing mentoy ling ba jong ka kawa tinamar kata kadaw sa sin pat ni kerpat ya deputy commissioner ni kerpat ru ya u SP lani OC lani kiwe pat ki badi ki bor jong ka an lani ki bor jong ka district badi ban pet ya ka baha kamiat bakin sngo baha ban pai khamat bat kidei ban lek inspect ru hangno kadan kata jaka ka bami ban penjungut lani ban penjabo ya kan kawa bat ban le e ru ya kita gibri ki bapen kenya kan ya kendo haswa baki saudar snong kin mi sa surok ban persa ya kan ni haswa baki patba kin mi sa surok na kabenta ban komplain nga kerpat na kumno kini gibri ki basat siap hakilum lani ki jaka joki dalong ka bala sngobahe trilang bat ni sngobahe sange no shwai kan ni namala na phim sange kumut na kaleng jongi nimban se ngin habat ai ki jing tho ki bor ki bahalo bandala poi kata kapor pat ndei ban keno kan ni ngiyeng na kabentau patba ngimyeng na kabenta we lani arngut lani spongut ndeng ngiyeng na kabenta ki patba salot sar baro tinamar kata kada baki patba ki lapen kubor yangi ngingim bat sing hap sim ba karai ada ngimla bande ka bakhat du ni hap bande ki bor ki basai drong ban ai ka jing komplain haki bide ba kan ki penjabo ya kan ko wakan si ti nakaliang jongali ngalas no khia ma cha dei kamtam bala klam ta ko presiden jongi jong kan sipulun hu bakawai wa ajing sisang ngido na green foundation lim kwa bangin ra ya kan isa kaman amar bagadei ka kam kamai ja po ja patba handai nakapor ni laya persan lang man pen dikinu ki buit dikinu ki sab ki di banle banyo ya ni kama jakpo handai layu isai man ta di kelapen jur susu ya ka jing penjulor abang no te ha jing bomban se abakala kata yu pai ba ni persan lang no man ta bat hawai kuma green tech foundation mangadon lang adu foundation bajingi ni la shim ga khia man ta kasni kan niru bagi lapen pau hiru ling bagi complaints ngala pat chithi jadi kajing tri lang kajing mentah kan donokat ka snong kan sipulun hu bakwe ki saudar baro balai yo lang yang komplain bani sila sim bat khia kan itu kunju kamtam e kumunang snong yang digasno kajing lik aldong kan sing ka bakya sabat nakali kajing sim daga sinjam khamat bakam ting e